jingsngewbha bad sha ki jingthala. Nga la ïaid wir ha jingim bad nga la ju im man ha ka pop, bunsien nga ju kyllon. Bunsien nga ju long uba arsap ban shakri ïa U Blei. Tang ban pyni jinglong riewblei ha khmat ka pyrthei. Ynda la mad ki jingim jynjar bad jingtynjuh, jingkyrmen sngew kumba ka la duh. Ngan khmih ki khmat sha ki lum, nangno jingïarap kan wan, jingïarap ka wan na U Trai. Ka bor te un sa ai. Tang kita kiba kyrmen ha U Trai, jingjop te un sa ai. Ha jingim jong ngi ki samla, bun ki jingïaleh, bor u Soitan bad ka pop ki ïaleh ban khum ban teh, ban pynjot noh ïa jingim ha jingkwah brai ka pyrthei, ban pyntlot jingshakri ïa U Blei. Ki thma ba shyrkhei ki nang mih ba ngi dei ban ïaleh. O, da lade ngim lah jop namar ka long ba eh. Tang kiba ngeit bad shaniah bad aiti ha U Trai, pyndem rit ïa lade ha jingduwai. Ngan khmih ki khmat sha ki lum, nangno jingïarap kan wan, jingïarap ka wan na U Trai. Ka bor te un sa ai. Tang kita kiba kyrmen ha U Trai, jingjop te un sa ai. Ngan khmih ki khmat sha ki lum, nangno jingïarap kan wan, jingïarap ka wan na U Trai. Ka bor te un sa ai. Tang kita kiba kyrmen ha U Trai, jingjop te un sa ai. Tang kita kiba kyrmen ha U Trai. Sa Ki para bangeit ba ïeit baroh, ka dei ka taïew, ka long ka taïew kaba kyrpang na ka bynta jong ngi ki samla hapoh jong ka KJP Assembly ka jong ngi. Namar kata, nga sngew ïa kaban ai khublei Youth Week bad Youth Sunday na ka bynta jong ngi lang baroh, ha ka kyrteng kaba khuid bad kaba thiang tam ka jong U Trai uba long Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Ka theme jong ka dei ka Youth Week bad Youth Sunday jong une u snem 2023 ka ong, Ki samla kiba kyrmen ha U Trai. Ïa kaba la shim ïa ka nongrim na ka kitab jong Jeremiah, ka lynnong kaba 29 bad ka dkhot kaba 11. Hashwa ba ngin sa ïoh ïa kaban ïa pynleit jingmut lyngkot eh shaphang kane ka bynta bad ruh sha kane ka theme ïa kaba ka Jingïaseng Samla jong ka KJP Assembly ka la buh ha ngi ki samla jong ka balang, ba ngin ïoh ban pyrkhat bad puson ha kaba kum ka dei ka taïew kaba kyrpang. Ngin ym lah ban khlem da phai khyndiat eh shaphang ki samla. Haba ong ki samla, kane ka kyntien samla ka don ha ka ïa ka jingmut kaba ïar haduh katta katta, bad don ruh shibun ki jingbatai na ki stad kiba pher bapher, kiba la ai ïa ki jingbatai ki jong ki ha la ki jong ki jong ki jingsngewthuh bad ki jingshemphang ki jong ki. Bad ruh namar kata, haba ngi phai sha ka dei ka kyntien samla, ka long kaba ïar bad kaba khraw shikatdei eh. Namar kata tang lyngkot eh nga shu kwah ban ong tang kumne, ba ki samla ki dei kita kiba dang khlaiñ ha ka bor met, ki samla ki dei kita kiba dang khlaiñ ha ka jingmut jingpyrkhat, ki samla ki dei kiba khlaiñ wat ha ka jingim ka jinglong mynsiem ruh. Ym tang kata, hynrei ngi shem ha ki dei ki samla ba ki long barabor kiba shlur bad kiba kwah ban ïeng, ban tur bad ban ïaid shaphrang ha ki jingïaleh, ha ki jingeh ïa kaba ki ki mad. Shuh shuh ki samla ki long barabor kiba dap da ka jingkyrmen, bad ruh ki samla ki long barabor ki nongjop bad kim ju shah jop thala. Ka jingkyrmen pat ka dei kata kaei kaei kaba ngi ap khmih lynti ïa kiei kiei ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. U samla bad ka samla ngi don ha ngi ïa ka jingkyrmen. Bad kata ka jingkyrmen kaba ngi don ka long ba ngi kyrmen ïa kiei kiei kiba bha, ym ïa kiba sniew. Ngi kyrmen ïa kiei kiei kiba myntoi, ym ïa kibym myntoi. Bad ngi kyrmen barabor bad khamtam eh ha ka jingim jong ngi kum ki samla ïa ka jingjop, ym ïa ka jingshah jop. Ki para bangeit ba ïeit, lyngba jong ka dei ka por, namar kata nga kwah ba ngin ïa phai lyngkot eh sha ka dei ka bynta ïa kaba la shim ïa ka nongrim jong ka dei ka theme jong ka dei ka Youth Week bad Youth Sunday jong une u snem 2023, kaba ong, Ki samla kiba kyrmen ha U Trai. Haba ngi phai sha ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba la shim ïa ka dei ka theme jong ka dei ka Youth Week bad Youth Sunday jong une u snem 2023, ngi shem ba kine ki kyntien ki wan lyngba kawei na ki jingthoh kaba u Jeremiah u thoh kum ka shithi sha ki tymmen basan, sha ki lyngdoh, sha ki nongïathuhlypa bad sha ki khun Israel mynhaba ki don ha ka jingshah mraw ha ka ri Babilon. Lyngba jong ka dei ka shithi u Jeremiah u kyntu ïa ki ba ki dei ban long kiba ïaishah slem, ki dei ban long kiba dap da ka jingkyrmen, wat haba ki dei ban mad ïa ki jingeh bad ïa ki jingïaleh haba ki don ha ka ri nongwei, kata ha Babilon. Shuh shuh ngi ïohi ba lyngba jong kane ka shithi u Jeremaïah u la kren shai ba ki dei ban shong haduh 70 snem ha kane ka ri jong ka jinglong mraw, ym tang 2 snem kumba la ïathuh lypa lamler da u Hananiah. Hynrei haduh 70 snem ki dei ban shong ban sah hangne ha ka ri Babilon ha ka jingshah ring mraw. Shuh shuh ngi ïohi ba u Jeremaïah lyngba jong kane ka shithi kaba u kyntu ïa ki Jiw lane ki khun Israel mynhaba ki don ha kata ka ri jong ka jinglong mraw, ba haba ki im ha ka ri nongwei, ka ri Babilon, hynrei u pynshlur ïa ki, u ai mynsiem ïa ki ba ki dei ban long bad ban im kumba ki ki dei ban sah, kumba ki ki im ki shong ha ka jaka ka jong ki hi. Bad namar kata u kyntu ïa ki ba kin trei kin ktah, u kyntu ïa ki ba kin kha kin roi, bad u kyntu ruh ïa ki ba kin ïai kynmaw ïa U Trai ha la ka sngi. Bad haba ngi pule ïa kane ka bynta ngi ïohi ha ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 4 haduh kaba 9. Haba ngi phai shuh shuh sha kane ka shithi ngi ïohi ba kane ka shithi ba u Jeremaïah u phah sha ki khun Israel, namar kata ka don ha ka ïa ka jingpynshlur na ka bynta jong ki. Kane ka shithi ka long ka jingai mynsiem na ka bynta jong ki. Kane ka shithi ka pynkynmaw ruh na ka bynta jong ki. Bad ym tang kata, kane ka shithi ka ai ka jingkyrmen na ka bynta jong ki, khamtam haba ki im, haba ki shong ki sah ha ka ri jong ka jinglong mraw. Ki para bangeit ba ïeit, ngi im ha kine ki sngi kiba mynta, kaba ma nga ma phi ki samla kynthei bad shynrang khamtam, ngi don hapdeng shibun kiei kiei kaba ngi hap ban mad. Bad kawei na kita ka long ka jingduh jingkyrmen kaba ngi ju ïohi bad kaba ngi ju shem ha ka jingim ka jong ngi. Ngi dap tang da ka jingduh jingkyrmen suda, tang da ki jingduh jingkyrmen suda. Hynrei to ngin kynmaw barabor ba ngi dei ban long kita kiba kyrmen ïa ka jingjop ha ka jingïaleh jong ngi kum ki samla kynthei bad shynrang. Tang lyngkot eh, namar kata nga kwah ban wanrah hangne ïa ki katto katne tylli ki bynta ban ngin ïa puson lang, ba ngin ïa pyrkhat lang lyngba jong kane ka theme jong kane ka Youth Week bad Youth Sunday jong une u snem 2023. Ki samla kiba kyrmen ha U Trai. Ki para bangeit ba ïeit, ki samla khamtam eh kynthei bad shynrang. Kawei na ki bynta kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka por ka long, ko ki samla, to ngin long barabor kiba kyrmen ïa ka jingjop ha ka ban tei ïa ka lawei ka jong ngi marwei la marwei. Ko ki samla, to ngin ïai long barabor kiba kyrmen ïa ka jingjop ha ka ban tei ïa ka lawei ka jong nga bad ka jong phi. U lane ka samla, haba ngi leh ïa kino kino ki kam ha ka jingim ka jong ngi, ngi donkam ban kyrmen ban ïoh ïa ka jingjop. Bad da kata ka jingkyrmen kaba ngi don, ka pynlah ïa ngi ba ngin ïai im mynsiem, ba ngin ïai im jingmut, bad ngin ïai don ïa ka thong ha ka jingim ka jong ngi. Ban tei ïa ka lawei ha ka jingim ka jong ngi, kane ka long naduh ka pule ka puthi, ki samla kynthei bad shynrang kiba dang kham rit. Na ka bynta kito kiba la pyndep ïa ki jingpule bapher bapher, ki ïa ksait mynta ha ka ban ïoh ïa ka kam ka jam kaba bit kaba biang katkum ki kyrdan ki jong ki. Bad ruh na ka bynta kiba bun ki samla kynthei bad shynrang, ka jingïaksait kaba ngi ïaksait mynta ka long ha ka kamai kajih, ha ka bylla ka sngi bad kiwei kiwei. Haba ngi kyrmen ban jop ïa kine baroh, to ngin kynmaw ba ngi donkam ban trei shitom bad minot thom. Bad barabor kum ki samla ngi dei ban kynmaw ruh ba ngi ju long kita kiba ju rem. Lane ngi rem ha man la ka jingïaleh ka jong ngi, ngi rem ha man la ki jingthmu ki jong ngi, bad ngi shah jop ruh. Dei namar ba ngim long ki samla kiba trei shitom, bad ngim long ki samla kiba minot thom ha kata ka thong kaba ma nga bad ma phi ngi don. Ngi kynmaw ïa u Syiem Solomon, mynhaba u la shimti ïa ka kam kum u syiem ïa ka hima Israel hadien jong u kpa jong u, u David. U samla Solomon ha ka por ba u shimti ïa ka kam ban long u syiem ïa ka hima Israel, u dang long tang u samla, ngi lah ban ong. Bad ha ka por kaba u sdang ban shim ïa ka kam, ong ka ktien ka jong U Blei ba U Trai uba U Blei u la wan paw ha u Solomon ha Gibeon. Bad u la ong ha u Solomon, to pan ngan ai aïu ïa me. To pan ngan ai aïu ïa me. Bad u Solomon, haba u la ïohsngew ïa kaei kaba U Trai u la kylli na u, um shym la pan ïa ka spah ka phew, um shym la pan ïa kiei kiei ki jong kata ka pyrthei, hynrei kaei kaba u u la pan ka long ban ai ïa ka dohnud kaba sngewthuh, khnang ba un lah ban bishar ïa u paidlang u jong u. Un lah ban bishar, ban ïalam bad ban synshar ruh ïa ka hima Israel hi baroh kawei. Ki para bangeit, ki para samla kynthei bad shynrang khamtam eh, ngin kynmaw ba ha ka jingim jong nga bad jong phi, haba ngi thmu ban tei ïa ka lawei ha ka jingim jong ngi, ha ka lashai bad ha ka lashisngi, ngin kynmaw ba ngi dei ban don ïa ka jingstad kaba U Blei u la ai halor jong ngi. Bad halor jong kata ka jingstad ngin pyndonkam ïa kata. Bad ym tang kata, ngin ïai pan shuh shuh ïa ka bor na U Blei. Te U Blei un ai ha ngi. Bad da shisha, kaei kaba ma nga ma phi ngi kyrmen kan long shisha ka jingjop ha kaei kaba ngi thmu ïa ka ban leh. Da ka jingjop kaba ma nga ma phi ngi kyrmen ban long, ban ïoh ïa kata ka lawei kaba phyrnai, ban tei ïa ka lawei jong ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, ngin kynmaw ba ma nga ma phi, ka jingkyrkhu nyngkong kan wan ha ngi marwei la marwei. Kaba ar, da kaba ngi kyrmen ïa ka jingjop, bad da ka jingjop kaba ngi ngin ïoh pdiang ha kaban tei ïa ka lawei ka jong ngi, kan long ka jingkyrkhu ïa ki longïing longsem kiba ma nga ma phi ki samla kynthei bad shynrang ngin sa ïoh ïa kaban tei. Bad kan long ka jingkyrkhu ïa ki shnong ki thaw kiba ngi ngi shong ngi sah, ka jingkyrkhu ïa ka imlang ka sahlang, ka jingkyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew kaba ma ngi ki samla kynthei bad shynrang ngi angnud ban don bynta, ngi angnud ïa kaban shim bynta, bad ngi angnud ruh ban long ka jingmyntoi na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad khamtam ruh ngin long ka jingkyrkhu na ka bynta ka balang ka jong U Blei hangne pyrthei. Kawei pat ka bynta ka long, ko ki samla, to ngin kynmaw barabor ba ngin kyrmen ban jop ha kaba ïadei ryngkat lem bad ka shongkha shongman. Ngi kynmaw haba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei naduh kitab jong Genesis, ka ïathuh ïa ngi ba naduh ka por kaba myndang lung eh ka pyrthei, mynhaba U Blei u la buh, u la thaw ïa ka pyrthei, u la thaw ruh ïa u briew bad ka briew, u la buh beit buh ryntih ïa ka shongkha shongman na ka bynta ka jingim bha im miat jong ka long briew ka man briew ka jong ngi. Bad ym tang kata, u da kyrkhu ruh ba lyngba jong ka u khun bynriew un da kharoi bad un pyndap ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Kane namar kata ka long kaba kyntang, ka long kaba kordor, ka long kaba ka dei ïa ngi ki briew ba ngin burom, ngin ñiewkor bad ngin sngewthuh ruh ba ka long kaba kyntang haduh katta katta. U Paul sha ki nong Korinth ruh u la kdew shai shaphang ka jinglong kyntang jong ka jingshongkurim, bad u kwah ïa nga bad ïa phi ruh ba ngin burom bad ngin ñiewkor ruh ïa ka. Ki samla kynthei bad shynrang, Ka donkam ïa nga bad ïa phi namar kata ba ngin pynkhreh ïa lade ban ïoh ïa ka shongkha ka shongman kaba jop bad kaba don burom, khnang ba ngin ïoh ïa ki longïing longsem ki jong ngi kiba neh, kiba skhem, kiba dap tang da ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingïalong kawei, ka jingsuk jingmut, ka longïing kaba dap da ka jingïeit. To ngin long kum uta u briew uba la tei ïa ka ïing halor jong u mawsiang, te haba u slap u la hap, ka lyer ka la beh, katno katno ruh kata ka ïing kan ym lah ban kyllon, namar ba la pynshong ïa ka, la tei ïa ka nongrim jong ka ha ka nongrim kaba skhem kaba long ha u mawsiang. Ki para bangeit ba ïeit kyrpang, ki samla kynthei bad shynrang, long barabor kiba ïakyrmen ban ïoh ïa ka jingjop ha ka shongkha shongman ka jong ngi. Bad ai ba ka longïing longsem ka jong nga bad jong phi ngin ïai khmih lynti, ngin ïai kyrmen, bad da kaba leh ruh ïa kata ban tei ïa ka nongrim ha u mawsiang uba long u Jisu keiñ. Kaba lai, lyngba jong kane ka por ka bynta kaba nga kwah ïa kaban wanrah ha kane ka por lyngkot eh ka long, ko ki samla, to ngin long kiba kyrmen ïa ka jingjop ha ka jingim bad ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Ki khun Israel mynhaba ki don ha ka ri Babilon, bun na ki ki la sdang ban klet ïa U Blei bad ban mane noh ïa ki blei kiba u syiem Nebuchadnezzar u mane. Ha kane ka lynnong ngi ïohi ba u Jeremiah u pynkynmaw ïa ki Israel bad u da ong ruh ha ki ba wat shah ba ki nongïathuhlypa bad ki nongkhan kiba lamler kin shukor noh ïa phi. Ki samla, ngi donkam ïa ka jingjop bad ngin ïai kyrmen ruh ba ngin lah ban pynlong ïa lade kita kiba lah ban ïeng ïaleh bad kiba lah ban jop pyrshah ïa ki bor ki jong u bymman bad ka pop. Ngi im ha kane ka pyrthei kum ki samla kynthei bad shynrang. Kaba donkam ïa nga bad ïa phi, ïa ngi iwei pa iwei baroh ka long ba ngin kynmaw ban long kiba tip ïa ka akor briew. Katno tam lei lei lada ngi long ki samla kynthei bad shynrang kiba tip ïa ka akor ha khmat ka jong U Blei. Hapdeng ka jinglong samla lah ban don shibun ki jingshah pynthame, lah ban don shibun kiei kiei kiba ïaleh ïa ka ban wan ban ring ban pah, ban khroh ban kjor na ka bynta jong ngi kum ki khun samla, khnang ba ngin duh syndon bad klet noh syndon ruh wat ïa U Blei. Ngi donkam ban long ki samla kiba khlaiñ. Ngi donkam ban long ki samla kiba shlur. Ngi donkam ban long ki samla kiba ïaineh skhem. Ngi donkam ban long ki samla kiba thrang bad angnud wat ban jop pyrshah ïa ki bor ki jong u bymman bad ka pop, khnang ba yn pynlong ïa nga bad ïa phi ki khun ki jong U Blei, ki khun kiba im ha ki jinghikai kiba kordor ki jong U Blei. Shuh shuh ngi kynmaw ïa kaei kaba U Jisu u kren ha la ki jong ki synran, da kaba u ong ha ki, phi phi long ka mluh, phi phi long ka jingshai sha ka pyrthei. Bad kane ka pyni ba ka jingjop ka jong ngi ha ka jingim jinglong mynsiem kam shym mut ba tang ba ngi la jop, ka la biang tang na ka bynta jong ngi hi, ka la biang tang na ka bynta jong ngi hi. Hynrei em, kam long kumta. Haba ngi la jop ha ka jingim jinglong mynsiem ka jong ngi, ka donkam ruh ïa ngi ba ngin long ki sakhi sha kiwei pat, ngin long ka mluh sha kiwei pat, ngin long ka jingshai sha ka pyrthei, ngin long ka nuksa na ka bynta kiwei pat. La ha ki kam kiba ngi leh, la ha ki jingim kaba ngi im, ki jingim man la ka sngi, ka kren ka khana kaba ngi kren ha la ka sngi, bad ruh ha kiba bun ki bynta ba ngi dei ban im ha ka jingim ka jong ngi. Ngi kynmaw shuh ïa i kyntien kyntu kaba u Paul u kyntu ïa u samla Timothi, da kaba u ong, wat ai ba yn ibeiñ ïa ka jinglong samla jong me, hynrei to men long ka rukom ïa ki bangeit. Ha ka ktien, ha ka jinglong jingim, ha ka jingngeit, ha ka jingïeit, bad ha ka jinglong sngur. Ka jingjop jong nga jong phi ki samla, ha kaba ïadei ryngkat lem bad ka jingim jinglong mynsiem. Namar kata, kan long ka jingkyrkhu ym tang ïa ngi marwei la marwei, hynrei kan long ruh ka jingkyrkhu na ka bynta kiba bun. Ki briew kiba don sawdong jong ngi kin ïohi ïa nga bad ïa phi ïa ka dur khmat ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, kin tip ruh shaphang jong u, bad kin ïoh mad ruh ïa ka jingpynim ei ka jong u. Ngin rwai kumba u nongrwai sha mynsiem u ong: Ai jingbhabriew U Jisu, yn i ha nga. Kum ki samla namar kata, kumba ngi ju long barabor kiba khlaiñ, ngi long barabor kiba shlur, ngi long barabor kiba dap da ka jingkyrmen, to ngin ïai long ruh namar kata kiba ïai jop, ym kiba shah jop thala. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.